ni kom syam ai kublai ya try kan rat ubla aisha yang ai kamat kapat kabuat kia bat kumju ya ka jimbu berkat besat baklan dalam baga jing pelilat ju dalam baga jing sen eju dalam baga jing eju yang pelong yang abang la ban le sibut likam hani kathan bat hari khasi lemba jong ngalayo sya ban rong ka tu ni long ying ban lai nam ta jong ki bat yang iskem ba try kan rat nong plishu kala dinga kenang bang nang la ban le ko batam hani kathan ban hari khasi jongi kumju ai kublai ya ki perlok projo jong baro klema ping nam la ban pendep ya kathong ka bangadon lada ngadon magana kata jemut ubhanam ta kathan be rekasi rai ba phim don ban talem bat ngala ni phim yarap phim krishani anum la ban le ai anum poi shichai rai ngasongu shisha trakan rat bu aisha yang ai ka jing ya kata ka jing krishan ki ba kam tam ni porlok ma ki ba itnat ni ki ba ki ba burom ya kam jonga bang bat ngi isisha ba hadu mata kila nang bon ma ki ba kloi ban ai mesim ya ka wir mun foundation ngai kloi ru ya borok ni ki member kit khot jong ka wir mun foundation ki ba jukloi ban yarap ya ki longyeng ki ba jenjar ya ki konswet bat ya ki ba pang mo ki ba stom ba kendu ya pun tli ki jinga ha jingim ai kublai ru ya borok kini ki perlo jenga ki jukloi ban aisnam na ka por shikapor mentai la yo ban ai hadu arjar ars patam yit kasnam shakilong ying bedok bat kalau besya ka jingkur ku nam ta jongki te hakani kami ni kwa ba tu ipi banak lang jonga ngan poy yani ka jingram syak ta kilong ying ki bang la jin bat angai ba kita kilong ying ki ba yo yani ka jingram kin yo ka jingmen kin yo ka jing ko jingkia lengba ka jing sna jong try kan rat lengba jong jing jong try kan rat bat angai scam ba kani ka jing ai bari jongi kan ra ka jingmen haka ying ka sen jong pi bara koble shibun ya pi bara ki ba ai mesim ya ka wir mun foundation kan tam yang ubaya na ka por support hoi ani ka mir kelong bedum betul slam ndai na kwa pati pi ba kum hani ka por ni sotnat ba ban lai ai mo na ta dau ba hani ka mit jong ka lai futerik banai ba san arjar pesan ngila yo ban rum ke toni kelong yang ni ka thain ruwa jongi bat inang kermen bo inang yo shu ban rum hai ka toni long ki loyeng nang bai nang la ban piar ani bang rung hai ta kilong ki bisim jar ka than berkasi te adan sai bai kong ru ba fu na changpung ga kwa ban yo jaram te yai taru ngan persang bala ban le lengba ka jarap jopi ki perlong bat ngangi ba kin sngap ya ta ka jingya jeti kong ngan supply itu video ma te lengba jongpi lengba ka jingya dan lang jongpi lengba ka jing kerchan jongpi ngai bai nang min la ban pet kan yai tai kong ru iba don sha ka jingya kamtam namar ba ilo jeng iru inda sha inda klan iru ide ibri bapang kublai pi bara ba ini video bat ngat ngai scam ba pin yai kershan yani ka channel jonga knang bai nang la ban shakri ku batam hania thai namar ka jingpa jongi kalong ba in shakri da ka jing bar ka jingmen ya kini ki pat kari khasi berkam tam ya ki pat ka than be jongi kublai shibun kublai pi bara ngai ber buram ya pi bara kam tam ya ki pat ka than bat kunjo ya ki pat khasi bayar kublai pi bara kublai